Sembut Menteri Rangba Kejela Meghalaya beri kami iketanat kampo yeng ba Preston Tensong haka arpu kendai tarik rempang arja arpusa ulah hiar satain lat dom ke Eastern West Castles District ban pli ke yeng school bertemai jong ke lat dom Presbyterian Secondary School. Ya kini ke yeng school latih haka mang tingkah basan pusan lak tingkah jong ke 15th Finance Commission Untied Grant arja arpuai arja arpua lingba ke Khasi Hills Autonomous District Council. Yau bak Preston lasen ran lang dau bak peniat sing sim Chief Executive Member jangka Council haringkat kejinga don lang ubak Bats Cameron tatiang MDC ke Mairang Nong Klau nolor kibor peniat school bat kibor snong. Benta ke skul jong ni ai mu ya ube ba kun ne ulape long jok ya ni bong san ba don bong ni da so mu ya Nengkonge ngi ya persyang ya ki skul sorkar bat ya ki deficit school nganya tu ya pi mensyua kanu kayeng ha kisnong kitau kejengi kabajot tam day kayeng school sorkar kadiyo. Na try kata kini menjur kinong kit kam snong kinong kit kam tau din rei haka jing yalam jong konrat sangma haka di ke sorkar kabang ngingi yalam nodu arjar katra nilai bu target bangin penbit penbiang yakini ke school sorkar barok ki bangi ong ki LP school, nanta ki UP school, ki secondary school bat punta teter. Kata kadai ka bangi ngilale. Tamban ong banle season le haka wekas nem kamot ngim lakane. Ki babun ba ki school hapa kejela kajongi, nanta bentani perkhat ru balakum lu ngin yarap kerpan ya kini ki bangi jukot ki aided school. Dan di school keran kiban nakli yang kesurkar ke ai tanda ke keran yakini rugi kwa ban penbit ban penbiang kamtam hati di school kiba peniai teng da ka presbytery teng da ka district teng ki mission school kibangi ong teng da ki school kiba peniai da ka snong da ka tau ngina kesurkar ikwa ban ya don bentalang baki kenang ba ngin wanra iya ka school ka babit ka babiang ya kabangi om kata ka quality school ha kaway pakaway kisnong kenang bagi kunrit ki jongi hadu ba ndakilahe dilasan kidio ya ka foundation kababit kababiang baru kabaskem ngam juklet ya betul budget session kebenukong hakendai spa dio gua san hajak lu Kebajak jongi mentah-mentah mau ibu hajar absa orsan apa niu hajar kulur atau nang dia laga nang dia tak ada ban pois tang hajar kulur dikata kade kencing alam bakal na keren dia kade haka di platform naman ke babon kede ki pa ki khon sama ki hek ki bari WhatsApp alam bakal OCM ka KCDC UA ukpa jo ka jat benriu bendang don syu kum u Reverend JJM Nicole Soy de une u reu krau jo ka jat benriu jo mi u ba penmi ya ka constitution jo ke India ya ka biong ka kata kitab ka bahmri ka kitab ka bahriu bat nganya tu ipi kijing start jong uniu reu krau reu ramba ubau glei ulah jiet ulah pat pantol kani kane ka six sidel lani kata ka kitab ka bahriu lani kane ka dis council kamut ban ong tang yang ihame kalaya dis council kamut ha ki jela ki baper ki badon kirik pa di tribal kata kade ke diskausi
ban yada ban penne ya kariti ke dostor ngim dei ben klet kum ka jai ben riu ya ka jingyo ya dak tho pulie now Reverend Thomas Jones bla ai hangi ya ni dak pulie ya ka bangin la ben penun kam hadu kini kisni ki pemerintah tingi I baka jingno senyang jong ki missionary ha ki por ki senam ki bla let no kalong shisha ka jingkur khu ya kini ka pateng ka jongi tingi nem dei ben klet ya ka jingno senyang jong kini ki reu kraw da kalong ha ka balang da kalong ka shnong bat kiwe ki benta namal kalong shisha ka jingkur khu ha ka imlang ka salang menta ngai I baka jai ben reu jongi sedang ban phai khmat ben ban ye ki nong mi surok nong pen kulmar surok ban yo nam pen ban da ki klur kari ngi klet pat ki babon ki long shwa ki bla no senyang ha ga bai de nadu ban wanra ban ai ka state ka jongi ka ba pura hadu ban wanra ki babon jing mentoi ngi klet ban ong ye ki ba ki de ki klur kari re pen ban ye ki nong pen kulmar shnong I ai nam klur kari sobha ye bu jing duai lam ba ngi kum ki nong shong shnong ngi nam sha ilam bakla hakum kini ki riu shim kabul se ban yelam bakla na kamta ban wanra ye ka jing bom shong suk shong san ha ke imlang salang bat ka shnong bat ha ka jela berkoek